Kublai phi baro kini kilongi kubor bam takasngi. Ka Southwest Castle Truck Owners and Driver Association SWKH and TA Menta kasngi kalalum jingelang ha umlang mar East Castle District banyakran halor ka jing sha pendik ginong nya atrong na po Southwest Castle District hagi dekhot ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association MCTODA hagi ni ki kindiat sngi. Habakran Shakilat Pathai Kubor Hadin Balawai ka Jingalang ha umlang mar o President ka SWKHTO and DA o ba SF Nongbri Uloong ba ka senghi kam khangi ki trok banakiwe ki jaka banwan kamay hagti ka than nongjri. Ritang ka way baki de banya buram lang ya ka jingpen bet hapo ki karkhana ba ka senghi kamla ban pedyang dalilay ban pendik kumni ya ki nongnya trong. Kumtau ba nong bri ukhot ikinong yalam ka MCTODA balada ki don kanu ka jing kim dei ban pentun ya ki nong nya trong han rei ki dei ban yakran ba ka seng ban penbet ya ki jing dengan squat ban pensai ba to ngin ya le ya kanong nong kam om da ka ba ngin ya penwit ngin ya huri hurang ngin ya berngem ya bersih penwit hasurok dai kanong kam haba ngidon ka paranong ket kam joka asion kanong kam ningkong ni hab ban ya kren paranong ket kam kanang ba ipoj ba la ni ki driver jongi kin om sa pendik la ni kin om jenjar halanti ya jongki te na kaleng jonga trai la beng angumta kublai sibun na kamta ya por mentang ko ni kum ka asion na po Southwest Castle kabadai ki ka asion jong ki try truck ki driver truck jong ka Southwest Castle ang ni don lang baro ki para dekot ba mentang ko ban namar bangi don la ka jong ka asion na po Southwest ban penyat ki kali kamai kabadai bakit ya ki mar ki manta kabadai ki kup nang tainan nongjri te ngila penyat ya kali namar bangi ngila don la ka jong ka asion ngila da register ya ka asion ngila ya penyat ya kali kumba ngidai hok bat penyat kum ka hok ka ba ngi don dai ka bai ka basusi ka long ba ka bangi penyat ya ka kali jongi ban kit ya ukuk na nongjri te kidon ki basa penwit kidon ki basa bat halanti singken te ngim la ban tip na kai ka dau dai haka jing sa ka bangi penyat ya kene ka kam kit kuk ki kram ong batang ka Asian Southwest lan ki kali ke badena po Southwest kila ban kit ya katai kamar dai ngila ong bawat ya kata ka wat aktikim member jong kata ka MC TODA ro ngila ong bangin ya kamai lang ngin ya kit lang tang ban im kamai na katai ka jaka dai ngila don ka jing ya yo jing tip mana pedang ki driver jongi kila sa penwit sa pendik la sa penhap la sa bat la kita yo halanti singken kata kalong kadai kai ka ba ngim laban pedang namar ba ngirung idon la kaju ka hok ka ba ni haban ya kaju kalenti ngaban ikit ya kaju kamar dai ka jingduna halor jong ka asen jongi ba ki haban sa bat haban sa pendik haban sa berngem bersit haki wai pat ki asen ya halor kane ka kam ngakwa ban ong bada kumno ru hakaba ngi dei ban yai lait luit ngi dei ban ya kamai lang ngi kram khang ya no yunoro ban kamai na katai ka jaka dai habang ngi don na ka jong ka asion ngi penyai bai ya tang ya ki member ke badai joka Southwest te dai ngi kram khang ru ya ki wei pat ki asion banwan kamai dai ngi kwa tang ba lada habang ki yai ki member jen ki member jong ka asion jong ngi ru ailat bakin yai kram ka jingwit hakal ti sken kat kum ka lenti ka ba kide ban yai sa ka wairu ngakwa ling ba ka kubor jong ka social media ba ki member jong ka kane ka MC Toda ane kata ka MCTODA kila penmi ya ka kubor ba ki ong hana ba kata ka asion jong ka Southwest ki penyai da ka seng balang dah ka jing sa kane ka asion Southwest ki penyai hi dah kinukit kam jong ka asion om daka seng balang bat kata ka seng balang ka ba penyat ja ka asion ngim la ban tip ka seng balang ayu namar po Southwest ki bon ki seng balang dai kat kum ka jing tip kat kum ka jing penyat jungi ya ka asion ka penyat ya ka ne ka member jo ka asion penyat ya ka ne ka asion om daka seng balang tengam kwa ba ong ba kanu ka kam ban penthok bre ya kanu ka seng balang ka badai pej ya ka hapo Southwest namar ka seng balang kalon la ka jong polisi terekam kalon la ka jong ka lenti terekam om baki penwit ane om baki wan ban join lang bat kanika
trok asun jongi jong ka Southwest. Pasal kawairu don ki member jong ka nek MC to da ki bakren. Persa ya kata ki bernyam ban penhap lan ban penpra ya kata kokuk faktori satai sanong jiri. Kato kam dei ka kam jong ka asun. Ka kam ha ka bangingi kwa ban ya kren para asun ngi dei ban ta betik tang ya ka kam jong ka asun. Om ban kata ya ka kam ka kamai ka ji jong ka jong ki pej ba jong ka dong ka than. Ka kata ya ka im ka yap jong ki pej ba. Namala da kata ya kata ka faktori kalong ka kata man ya ka kam jong ki tu ki trai snong ki trai jaka ki trai kendo sa ki tu ki jaka. Tinga ngam kwa ngashkwa ban pensai ba. Kani ka kam ka dei jong ni ka asun. Te da kumno kunuru ka ai ka jeng ya penbet ka jeng ya kran ka dei ban wan bet bat ni ka asun. Bat la sai la sngi pi lamar ba la kata ya ka sang bhalang kata ya kata ka faktori. Ya segon kinu ki kam ki ba na krang jong ni ka asun ngimla ban kit kri namar ba ni na ka asun lese ngimpa ban kata sa ka pat ka benta sabar jong ka asun. Tela sai lese kadon ka ai ka jing tengku bat kini ki seng balang la ne bat kita ki seng balang ne bat kita ki try cook try factory try sinong try thau satai kamot ngina kaleng jong ka asun ngi tet kti ba ngi ngim dan benta ha kata ka kam dei ki ni yaj bet tang bat penyaj bet penyaj jenti ya kane kam kit kam bala jong ki member jongi na kane ka Southwest kasil kata ka dei ki jing kwa jongi te na kaleng jonga ngai sukwa ban ong ba to da kumnu ro habang ya ter ya kaju ka kam nia im jana kaju ka jing kamai ngi dei ban ya yaj lang ngi dei ban ya trei lang om ban ya penwit iwei ka asun jongi ru ki member jongi ru kin yaj ki member jong ki ru kin yaj kat kum kalany ka ba ngi haban pen bej po factory kata ka dei ka jing kwa jongi bat ngi ong ba ngi kum kitra jaka ngi kum ka Southwest kasil ngi kun thup ya ke mdai tang ya ka Southwest kasil ngi kun thup ru ya ke dong ka thai chane baro nadu pongpong wiloi tersat momaram nong thliu ki mosenram ke loba kini ke badai ka dong ka thai jongi ke badang sup ban kit ban ba ban kamai na ka tai ka jaka jongi ban ya ki bilai cha ka wei ka jaka ban ya ka wei ru ka ba ngi ha ban so thu ba ngim dei ban so phla ba ngi ru ngi don hok ban phom la ka jong ka sion ban pej ya ka jing jing jenjar jong ki paj ba jong ngi kam tip kham pha mangi ban ya ki wei pat naman bangi ngi dei trai sinong nanga na trai sinong na ka ne ka dong ka thai tengi ha ban kit khri na mara shua ba ka ne ka factory kan urlong ki paj ba kila dawa nangi ba habawan ka factory ka ai ka jing mentoi nam ta jok paj ba tengi ru ngi la ai ya ka ne ka kular na kam ta ki paj ba jongi ba ka factory ka don kalat kamai ka ji na kam ta jongi ki trai sinong trai district la ne ki dong ki than chane te menta habangimla ban penya ya ka ne kam kalong ba ki paj ba ki wan keli ki wan ban pan ni sai nangi kumtangi hap ban penyaj ya kane ka son lingba ka jingi su lang bat ki paj ba jong ka dong ka thain te lingba ka kubol jong ka social media ba ki member jong ka kane ka MC toda ane kata ka MC TODA kila penmi ya ka kubor ba ki ong hana ba kata ka asion jong ka Southwest ki penyaj da ka seng balang dah ka jing sa kane ka asion Southwest ki penyaj hi dah kinukit kam jong ka asion om da ka seng balang bat kata ka seng balang ka ba penyaj ka asion ngimla bantip ka seng balang ayu namar po Southwest ki bon ki seng balang dai kat kum ka jing tip kat kum ka jing penyaj jungi ya ka asion ka penyaj ya kane ka member jong ka asion ki penyaj ya kane ka asion om da ka seng balang tengam kwa ba ong ba kanu ka kam ban penthok bre ya kanu ka seng balang ka badai pej ya ka hapo Southwest namar ka seng balang kadon la ka jong ka polisi terekam kadon la ka jong ka lenti terekam om ba ki penwit ane om ba ki wan ban join lang bat kanika trok asun jongi jong ka Southwest pasa ka wairu don ki member jong kanika MC to da ki bakren persa ya kata ki bernyam ban penhap lan ban penpra ya kata kokuk factory satai sanong jiri kato kam dei ka kam jong ka asun ka kam ha ka bangingi kwa ban ya kren para asun ngi dei ban ta betik tang ya ka kam jong ka asun om ban kata ya ka kam ka kamai ka ji jong ki pej ba jong ka dong ka than ka ba kata ya ka im ka yap jong ki pej ba namala da kata ya kata ka factory kalong ka kata man ya ka kam jong ki tu ki trai sinong ki trai jaka ki trai kendo sa ki tu ki jaka tinga ngam kwa ngashkwa ban pensai ba kani ka kam ka dei jongi ka asun te da kumno ro ka ai ka jing ya penbet ka jing ya kran ka dei ban wan bet
bat ni ka asion bat la sai lai sngi pi lamar bala kta ya ka seng bhalang kta ya kata ka factory ya se gon kinu ki kam ki ba na krang jongi ka asion ngimla ban kit khri na marba ni na ka asion le se ngimpa ban kta sha ka wei pat ka benta sabar jong ka asion tela sai le se kadon ka ai jing tengku bat kini ki seng bhalang la ne bat kita ki seng bhalang ne bat kita ki try cook try factory try sinong try thau satai kamut ngina kaleng jong ka asion ngi thet kti ba ngi ngim dan benta ha kata ka kam dai ki ni yaj bai tang ban penyaj bai penyaj jenti ya kan kam kit kam bala jong ki member jongi na kane ka sot wes kasil kata ka ki jing kwa jongi te na kaleng jonga nga shukwa ban ong ba to da kumnu kunoro habang ya ter ya kaju ka kam nya im jana kaju ka jing kamai ngi dei ban ya yaj lang ngi dei ban ya tre lang om ban ya penwit iwei ka asion jongi ru ki member jongi ru kin yaj ki member jong ki ru kin yaj kat kum kalan ka ba ngi haban pen bai po factory kata ka dei ka jing kwa jongi bat ngi ong ba ngi kum kitra jaka ngi kum ka sot wes kasil ngi kun thup ya ke mdai tang ya ka sot wes kasil ngi kun thup ru ya ke dong ka than chane baro nadu pongpong wiloi tersat mamaram nong thliu ki motion ram ke loba kini ke badai ka dong ka than jongi ke badang suk ban kit ban ba ban kamai na katai ka jaka jongi ban ya ke bile cha ka wei ka jaka ban ya ka wei ru ka ba ngi ha ban so thu ba ngim dei ban so phla ba ngi ru ngi don hok ban phom la ka jong ka sion ban pek ya ka jing e jing jenjar jong ki pai ba jongi ngi kam tip kham pha mangi ban ya ki wei pat naman bangi ngi dei trai sinong nanga na trai sinong na ka ne ka dong ka than tengi ha ban kit khri na mara shua ba ka ne ka factory kan urlong ki pai ba kila dawa nangi ba habawan ka factory ka ai ka jing mentoi nam ta jok pai ba tengi ru ngi la ai ya ka ne ka kular na kam ta ki pai ba jongi ba ka factory ka don kalat kamai ka ji na kam ta jongi ki trai sinong trai district ni ki dong ki than chane te menta habangimla ban penya ya ka ne kam kalong ba ki pai ba ki wan keli ki wan ban ni sai nangi kumtangi hab ban penya ya ka ne ka sion lingba ka jing su thu lang bat ki pai ba jong ka dong ka than